Ka jingïakop khwai dohkha ba la pynïaid da i Bah M Dkhar ryngkat bad ki paralok. Ha kane ka jingïakop khwai phi ïoh ruh ïa ka lucky draw bad ka prize jong ka ka dei ka kali Alto K10 brand new. Te to ngin ïa peit shuwa ïa ka prize jong kane ka ïakop khwai dohkha bad lano yn pynlong ïa ka. Ka jaka ka dei ha Jalynteng Lyngkeiñ, area Mylliem, pung i Bah Jokin, Kurkalang, East Khasi Hills District. Ka dor tiket jong ka ka dei 3000 shi ryngwiang uwei u khwai ha ka 9 tarik bnai ba 9, 2023. Ka por khwai ka long 9 baje mynstep haduh 3 baje. Ka prize ba nyngkong ka dei 10 lak, kaba ar 5 lak, kaba lai 2 lak 50 hajar. Bad hadien nangta phin ïoh ïa ki consolation prize. Ki consolation prize ki don kumba saw bynta, kata ka mut A, B, C bad D. Ka consolation number A ka dei 1 lak, ka don kumba 20 tylli. Ka consolation number B ka dei 30 hajar, ka don kumba san tylli. Ka consolation number C kata 20 hajar, ka don kumba san tylli. Consolation number D kata 10 hajar, ka don kumba 10 tylli. Bad hadien nangta phin ïoh ïa ka lucky draw. Ka dor jong ka lucky draw ka dei 300 shi tiket, 500 ar tylli tiket. Te ka first prize kumba nga ong mynne ka dei ka Alto K10 brand new. Bad kaba ar ka dei ka pisa ka don 50 hajar, kaba lai 20 hajar, kaba saw 10 hajar, kaba san 5 hajar. Yn shim ïa baroh ki jait dohkha lait noh ka Silver Cup. Ym shah ban bsa jingbam kat bym pat dei ka por khwai. Nalor ki dohkha rim yn theh thymmai sa 12 kwintal tam ha ka 1 tarik bnai ba 9, 2023 por mynstep. Yn don ki nongdie wieh die khñiang.